Ka singi sejan ka tiyo ka ba arpeu nyeu ka kapor laja. Ka jingpule na kitab ujowel nang itu lupa. Kala nong ka balai ka rekod ka bakat ara du arpeway. Do ki jaj ben riu kin lepen kloy. Bat kin wan shadu ka tem. Jeho shapan. Naba ngan sa syong bishar hang ne. Ya ki jaj ben riu. Na baroh saudong. To shim ya ka rashi. Naba ka jing od kalabyang por. Kirung banyu naba ka kor kemwan kaladam ki jindiang kila shle hadu kata ka jingdakat jongki ir upaj ben riu ha ka tem jing bishar naba kala jan ka sniu try ha ka tem jing bishar ka sngi ka ba ubnai kila dum bat ki klur kim pernai shu u try lokar hu nasion bar lapan sngeu ya kasur jong u na Jerusalem kumta ka beneng bat ka khendeu kila khnyu handrei try ulalong ka jakari ya la ki pai katkut ya ki pai ke Israel hangta phin satip bangalong Blei kan rat jong pi ubasyong hasion ulum bakhut jonga ka Jerusalem kan salong ka bakhut bat kinong wei nong ar kin om yai dan tisu naka te hakata kasni kumba kilumba kinsa jiran da ka wan bathiang bat ki phut ki wa baroh chong ka judia kinsa tu da ka naka ying chong try on sakar hoi ka ching ka poliu bat kan sa ai ya ka them shitim ka jip kan sa kalari kanja bat ka edom kan sa kalari klau namar kila dakat ya ki paj ba ka juda namar kila pen play ya ka snam balului hakari ki jongki henry ujuda onda la shong briu shijunom pat ka Jerusalem pateng ben riu ngan sapan hier kpot ya ka snam jongki ban ngan penlaj jem ya ki rius new pat utrai usong sa hasion ka ktien jong utrai nisengu yaw Blei kasam ka bakhandai phunyo kot iwei ar san riu khat wei du khat ar ka jubab to shat kamen how try pi ki riu hok u try ulong usim to shat kamen ko parthei tu ya kamen pi ki diu lenong ka duriau ul o bat ki jingdum senya ka chen kup chong u ka hok ban ka ching la hok ka khet chong u to shat kamen how try pi ki ru hok kilomba ki kum ka bathiang hakmat u try ka bathai baroh ki bedeng ki pen bana ya ka hok chong u ki jai ben riu baroh ki nyo i ya ka buram chong u to shat kamen how try pi ki ru hok ka shat ka ching shai ya ki bahok bat ka ching kamen ya ki babit hadonut to ngeu kamen how try pi ki riu hok bat to aingu ya karteng bakhui chong u to shat kamen how try pi ki riu hok Alleluia alleluia sukito ki basngap ya ktin Blei bat ki ba kongu ya ka alleluia alleluia ka jingpule na gospel bakhoi kat kum Lukas kalanong ka bakhat wei ka khot ba ar nyeu hadu ar pra habau jisu ong ya kane ka wei kan thei padeng upaj ba kal parta jam ha u suk ka kami ka balapun bal ai bun ya me henry jisu la phai ktin kham suk kito ki basngap ya ka ktin Blei pat kito ki ba kongu ya ka gospel jong try ka jing ro ya me ko Chris